Don ki klip mat ki bamla ban tiet daga pisah. Amla ban pen pai biang daga por. Bad amla ban klet baro syirta. Kawai neki ki klip mat kala ban long ha ka World Cup final ar hajar ar punriu. Namar kanam day tangga jingya kun jong ka Argentina na kabenta ka trophy. Hanrei le se kane kandai ka sin ka bakhadu baga perthei kan yo yau Lionel Messi ha ka World Cup. Parlok kanungut na pedeng jong pi ki bala he lasan arangkat ka bapej ya ki jingale kai jong u. Kanungut na pedeng jong pi pila sedang ban i ya ka football tang namar ba pi internet ya kerkom yele kai jong u Messi. Bat kanungut pila kemen haba u kumen. Bat kanungut pila jauh umat haba u jauh umat. Handrei kumbaong ka kentien baga por kam ju up yano. Wat yo legendru ka por kam up. Habang iyo iyo Messi mentah. Ngiyo iya kumu champion. Ngiyo iya kumu rang yelekai ubalara baro ki trophy. Handrei shwa bangin tip yo Messi ubangi tip mentah. Udai tang ukena rit. Ukena ubasyak kena. Ba onem la ban poi shano. Hadin bakila yo iya kasap jong uru. Udai ukena ubasyak ketak da kecingpang. Kabagi bahaying jong kim kot bor. Wat ban pak sumar ya Bun ki kelop ki yo iya kasap jong Handrai kimnut ban penlut. Ya kapisah ban pak sumar ya Namar kiting yo kena kecing pelut jongki. Kan syusep Bad bun kibriu kim syem langit. Ba un kelalong player bakrau hadu kane. Handrai lakataru don kawe kecingnya per. Hapdeng Messi bat kiwe. Syem la pendem. Kajing ya kun jong kamdei persyak ya kirang ya lekai jong kiwe pat kiliang persyak. Kajing ya kun jong kalang persyak ya kajing pang. Bat kajing bemnget jong ka perthei ya kata kajing la jong Haus nem arjar khatsau ula poi syaka final. Setang kawai kajing ya lekai ban job ban yo ra ya ka World Cup. Handrai kajing po sniu jong kala kut no. Ka perthei ke yo Messi daki khmat ki badap da kajing du cingkermen. Ki umat jong kim don kam ban ya keren. Kilaya lut ya ka jingmong jong ka dok nut jong Hadin kane ka final ha ka World Cup. Ki jingrem ha ki final ki dang yai peteng. Kumta ki briu ki sedang ban kentho ban kenno. Bat ki ongru. Ba umla ban long kum Maradona. Ki ongru ba umla ban le lene ban ra ya keri. Kaladon ke kep haba kine ki jingsha keren ben ki jur palat. La syasyu bat kaladon kapor ba uang ba ban yele kai na kane kari Argentina. Handrei kata kacing jong na kabenta kata kari jong Kam syam la ailat je ba no. Haus nem arjar arpuar ka perthei ke yo ya ka jing bishar ba hok jong kapor ya Messi. Hadin dakis nem jong ki jing chau umat. Messi ulayeng hakmat ka perthei rengkat bat ka trofi hakakti. Amdan syuk ki kentin tangki umat. Ki umat jong ka jingkemen. Ki umat ki balaap da ki peus nem. Hai katu komit amtang ke Argentina ka bajop. Hanrei ki baharo ki nongkersan ki ba yo Messi. Ki la job. Ban menta ka kenti lese ngila poi syakasla ka bakhadu. Namaru Messi uladap live kandai snem ka karta. Ki kejat jong kim long syuk kum mensyua. Harai ka jing jong ya ka Argentina. Kampat kela. Lada kane ka dei shisha ka World Cup ka bakhadu ka jong Te kane kamdei tang ka jing ya lekai. Kadai kajinya kendu bakhadu hapdeng unong ruai bat kinong sngap.
kajing ya kendu bakhadu hapdeng u artis bat kadur bakrau tam kajong kajing ya kendu bakhadu hapdeng u legend bat kamadan kaba pelang ya ba unlang kum u legend hadin bun snem le se ki khanna kin kelli papa lane pa i jengi wei utau Messi bat andangi laju bab nginam sedang dah kita ki nambar nginam keren syapang kita ki Ballon d'Or nginam keren syapang kita ki gol handre ngin supu samki bat ngin ong Messi udai uba pelang yanga bat ki milian ngut ki bru haka perthai ban i ya ka football balada kane ka de shisha ka jingele kai World Cup bakhardu jong tengim dan kamshu ban keren ya kata ka jing job ba unlong u champion namar lada job lada remru Messi ula deb job lepa ya ka ka ba amla ban tit da ka pisa bar kata kalong kidok nut jong ki milian ki briu bat ka basa yangi kalong ngin suong Kublai Shibun Lionel Messi langba jong pi ngila sngau tenat ban pej ya ka football amdan ubala ban long kum balong mapi bat amdan hiru ubala ban pendam ya ka ka ba pi pilale ha ka perthai Kublai Shibun nyen sa kendu pat ha ka wei ka video